the state government. Baphen pau ya ka jing Italy loki an bakong sanjong ka puli puthi ka Seng All Meghalaya Primary School Teachers Association lane AMPSTA kalai snok tilang bat ka Bharat Yatra ringkan bat ka All India Primary Teachers Federation lane AIPTF ha ka Southrik unailur da ka ba pelong ya ka jing ya Paitbah ka bertemu banwanra ya ka Jingdawa loki mat ki bakta ya ka puli puthi kene ka jingat Paitbah kalau sedang na community hall ha golf links bat ya 10 kendailat ka cari point Raj Bhavan bat kilawan pai biang sha golf link ban penkut ya ka jingat Paitbah kalau don daki spak ngut ki Nonghikai ki boleh sim bentah ha kene ka jingat Paitbah ban penpau ya ka Jingdawa jongki ki Jingdawa bakongsan bakilawan ra ki kentup ya ka jing penne ya ka scheme by bam temen jong ki Nonghikai lower primary school ka jing siu ya ka installment ka basau ka balong apusan nak sispa ya ki Nonghikai deficit ka jing siu tulop bamanla ubenai na ka benta ki Nonghikai school deficit bat ka rukom hikai ka bapaka kumshi benta na ka jing yakhi jongki ki Nonghikai ka All Meghalaya Primary School Teachers Association kila pelong ya ka jing syem syuti daki babun kum ka dak ban pensngau ya ka Jingdawa jongki